The more you learn, the more knowledge you gain. LA Coaching Center Nongpoh provides special coaching for class 9 and 10 in Maths for MBOSE, CBSE and ICSE. Coaching for class 11 and 12 Commerce and BCom. Coaching for job aspirants in the field of finance and accounting. Coaching for Intelligence Bureau SA Recruitment 2025. Register yourself immediately by calling 9774319227 or 9366531176. Mynta ka miet ha ka por kumba phra shiteng ei ei, ha kawei ka jingjia ïatyngkhuh kali, ha kaba kawei ka kali Maruti Car 800, kaba don ïa u registration number ML 04 B 6931, ka la leit ban tynrah ïa kawei pat ka kali kaba dei ka trok kit siej, kaba dang ïeng harud surok, kaba don ïa u registration number ML 10 M 1007. Kane ka jingjia ka la jia ha ka surok service lane jong surok bah National Highway 6, kaba dang hap hapoh ka shnong Mawdiang Um, ha Ri Bhoi District. Kane ka kali Maruti Car ka dei kaba dang wan kit sohtrun, ka la leit ban tynrah beit beit ïa katei ka trok kaba ïeng harud surok. U nongñiah jong katei ka kali Maruti Car u don tang marwei, bad ha katei ka trok pat ym don briew, ïathuh ki paidbah kiba sakhi ïa katei ka jingjia. Ki paidbah kiba don hajan jong katei ka jingjia ïatyngkhuh kali, ryngkat bad kitei ki trai katei ka trok, ki la ïarap ban sei ïa u nongñiah ka kali Maruti, bad wut wut la pynkit noh ïa u sha Civil Hospital Nongpoh, na ka bynta ban ïoh jingsumar. Lah ban kdew, ba kiba kum kine ki jingïatyngkhuh kali ki ju jia bha na ka por sha ka por, ha kaba ki kali kiba ïeng harud surok bah, ha ki jaka bym dei, kim buh sign, lane kim don signal, ba ki ïeng slem, ne ki ïeng tang shiphang arphang. Bad bunsien ruh ki kali kiba wan nadien, ki leit ban tynrah sha kitei ki kali kiba ïeng shi jaka. Bad ruh, lada shim ha kawei pat ka liang, ka jingñiah pynher stet ïa ki kali ruh, teng teng ka bor jabieng kam lah shuh ban teh lakam ïa ki kti ki kjat, bad kane ka pynlong ïa ka kali kiba ki ñiah ban leit tynrah ïa ki kali kiba ïeng, bad teng teng, kum ki kali arshaka pat, bun kiba rung ha khrum ki kali ba ïeng. Hynrei lah ban ong, ba ki paidbah kiba mad ïa kiba kum kine ki jingjia, ki shait pynksan ha la ka jong ka nia, ban kynnoh, ba ki bakla beit kiwei. Hynrei, ka jingshisha hi ka long, ba ka don ka aiñ ñiah kali, ban bishar, mano ba bakla, bad mano bym bakla. Lah ban pynkynmaw, ba dang tang ha ka 29 tarik u Naitung 2025, ha ka jingjia ha ka shnong Umling, kaba uwei u rangbah u la khlad noh ha shen, hadien ba kawei ka kali Bolero pickup, kaba la ñiah stet bha ka la wan tyngkhuh nadien ïa kawei ka trok kaba ïeng harud surok bah. Rainbow of Sound Music Academy kaba don ha Mawbri, Ri Bhoi District, kaba ju pynlong shisien shi taïew ha Little Flower Higher Secondary School, Mawbri, ka khot ka wer sngewbha ban ai admission ïa phi baroh ki khynnah rit bad kiba la rangbah ruh kiba kwah ban ïoh ïa ki jingai jingtip shaphang ka music bad theory bad practical. Ha kane ka music school phin sa ïoh shibun ki jinghikai bapher bapher kum ka keyboard, guitar, tonic solfa, Khasi traditional instruments, Indian classical vocal, ka drum bad violin. Kane ka music school ka ju pynlong ruh ïa ki street performance bad ki music concert ha man la u snem kum ka dak ban ailad ïa ki khynnah kiba pule ha kane ka music school ba kin ïashim bynta ha ki rynsan ban pyni ïa ki sap ki phong kiba ki don. Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh kiba kloi ban wan pule ha kane ka music school. Ban tip kham bniah sngewbha ban phone ha kine ki number. Khublei shibun. Phi donkam nongshon dur ne nongring dur ha ki jingkhawai jong phi ne ki jingïakynduh sah kynmaw jong phi? Phone sha ngi, ngin pynleh ma ngi katkum ka jingkwah jong phi. Ka dor kaba bit, la ka dei mynsngi ne mynmiet. 8773324111.